2000 ngut ki nongsngewlem ki la ïalum lang. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la pyllait paidbah ïa u logo bad ïa u mascot jong ka lympung ïalehkai North East Olympic Games kaba ar ha ka program plie kaba la pynlong ha Nongbah. Ka jingpyllait paidbah ïa ka website, ka booklet, ka jingwad ïa ki bad kiba don sap ha ka Mass Talent Identification Program bad ka jingsam ki cheque sha ka State Sports Association ban pynlong ïa ka jingai jinghikai bad ki camp na ka bynta ka lympung ïalehkai North East Olympic Games 2022, ki la long ki program ba la pynlong ha kane ka sngi sdang. U Myntri Rangbah ka jylla u la ong ba ka jingpynlong ïa kane ka lympung ïalehkai North East Olympic Games 2022 ha ka jylla mynta u snem ka long kaba biang tam namar ka jylla ka rakhe ïa ka Jubilee ksiar jong ka jingïoh ïa ka jylla ba pura. U la ong ba ka jingïashim bynta lang jong ki samla lyngba jong ki jingïalehkai sports ka long kaba donkam khnang ban pynmih kham bun ki khun samla kiba don sap bad kumjuh ruh ïa ki nongshong shnong kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jylla. Have a large population of youth, and to ensure that the youth are guided in the right manner, to ensure that the youth ultimately end up doing the better things in life than the not so better things in life. We felt strongly that engagement of the youngsters and the youth through sports is very, very important for us, so that we are able to produce young, talented, as well as responsible citizens for our state.